Kanegedai ko All India Radio Shillong ko khubor ban pule do Richmond Kharlukhi. Kimat bakongsan jo ko khubor mentaka step. Menteri rang bado kari uloong ba kabor ke bakhoj kadiban poish ki kamrap ka jingrakhe ke sni penne mariang hnen ke sni. Ya ke sni penne mariang la rakhe hnen ke sni ha Meghalaya lingba ka video conferencing. Ha Meghalaya sauspa khandai pu nyongut ki breu ke liyo thamai ke jingpang COVID-19 hnen ke sni. Bat kejingdan ki bakot na kejingpang COVID-19 he India kalakot khandai pulai point lai pra na kasispa. Haswa bangin poish ki kubor ki babnya in shash kore ke ne kejingpan mana ka badon kam. Namar kejingpang COVID-19 ni kentui ki nong sngap jengi ban kensting hendrai ban chime baro kilat jingada bat kitu keladap saufusan snam karta sejrong ki bladap shime ka wat benengkong jo ketika yada na kejingpang COVID-19 bakin shime ka wat ka baar on deladai kapor. Bo ilade ha kajing shingan de kababot yakin nilai teli giru komle aki basuk dang yaki mas penjengai ni kiwei bat sad khot bhai la kiti bat kedur khamat na kabanta gi jingte babnya ashapang gajing pang COVID-19 philaban phone hau number yarap not iwei ar like handai nyofra not sauhndrio bat iwei not nyo san jongkari bat jongkajela padeu dei iwei not pra bat iwei not nyo not ka khubor ka babnya Menteri rang bado kari Narendra Modi henen kesni uloong baki jingmentoy ki babon jong kabor ka bakhoj ki diban poi shaki kamrap hakari. Habakran na kajingalang balapan long henen kesni ha kajingrakhe ya kesni penne amaryang ne ka World Environment Day. Menteri rang bado uloong baki ethanol kalong kajingdon kam ka bahakmat na kabanta kamaryang saudong saukun ka bakhoj bat ka bakot bakhya. Uloong bak sarkar kadang plet jingmut halor kajingpenmi bat kajingpenan kam ne ethanol haki kamrap. Uloong shosho bak India kadon ha kerdan basipho ha kajing kedo bedai bat kajing kala ha kajing longjingman kasun beneng. Menteri Ketenat Environment, Forest but Climate Change ke Sarkar Pedang Prakash Javadekar habakran na kajing rakhi ya kesni penne amaryang hnen kesni. Uloong baman kesni kade kesni penne amaryang ya ke India. Uloong bayi ki deng ki merat bat kisim laju buram he India. Ula kedauru baki India kada ka wain ki khindia teligi ri ha kaperthai baka jingrben ki khlaw kala kieu ha kshipho snam balalet ule thu ba ha ki hindru snam ki balalet ka jingrben ki khlaw he India kala kieu da khatsan hajar square kilometer ya kasni penne amaryang larakhe hnen kasni lengba ka video conferencing ha Meghalaya habakran ka jingelang menteri rang ba ka jela Konrad Kongkal sangma uloong bakilat badai ban shim ha ka badai bat ka jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng kinlong ki bakong san bha na ka banta kinong thawan ha ki kerdan ki bahalor do menteri rang ba ulai wer banwanra ya sanspa square kilometer ka jaka ha ka jela ha po ka jingni ki khlaw ha ki ni ki khindiat snam banwan menteri Ketenat Forest but Environment ke jela Meghalaya James PK Sangma uloong bakilat kamai ne kirukom baperkhat e kamaryang bat ki kam jungokai perthai bedai bat kamaryang kidai ki bagjela ka don kam menteri Ketenat Soil but Water Conservation uba Hamlet Sandoling ulewer ki nongsong shnong ke jela baneteli hagaban penne ik jingdon kamaryang ya kani ke jingrakhe ke sni penne amaryang la rakheru hakiwai ki bagi district da ki jingthung deng bat ki webinar Henen gasni menteri rang ba ka jela Konrad Kongkal sangma uleshim benta ha ke program thung deng ha madan lum shillong kadbau James PK sangma ulalit thung deng ha nan palok shillong menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma nen gasni ulapan bena baya ka Raimona Reserve Forest ha Kokrajhar ka bahab apo ka Bodoland Territorial Region ka badan ha ka jaka khapot bat ka ributan lakan tiu kerdan kum ka National Park ka bahendriau jong ka jela Habapan benai kane ha gajing rakhe sni penne maryang hnen ka sni uloong bakane ka digsen jam ka bakongsan ha gajing penne ikijing don ka maryang lale ekane ha po ka Wildlife Protection Act shajar khandai spa nyopuar ki santli ki weipat ki National Park ke bladan lupa ha gajela Assam ki kenthop ya ka Kaziranga Manas Nameri Urang bat Dibru Saikhowa Ha Meghalaya sauspa khandai pu nyomut ki breu ke leyo thamai ya ka jingpang COVID-19 hnen kasni badakine ka jingdon ki breu ke badang don yunu knyang jingpang kalong san hajar nyospa khandai pu nyongut kadba ki bakot pat ki don praspa iwengut hnen kasni ki bala khlad hnen kasni ki don khandai ngut bat nakine nyongut ki de na district East Khasi Hills iwei na West Jante Hills bat iwei na Ribhoi Da kini ki baklat ka jingdon ki baklat baro nunuk nyang jingpang kalong hendreus pa san fu arngut
Nah kini kisah spa kandai pun nyongut pat ki bayo thamai ke jingpang COVID-19 nen kesngi arspa saungut ki dai na East Khasi Hills, khat lai ngut na East Jante Hills, South kandai ngut na Riboy, Shispa arngut na West Garo Hills, lai pusaungut na West Jante Hills, prangut na West Khasi Hills, lai pun rungut na South West Garo Hills, arpusaungut na South West Khasi Hills, khat nyongut na East Garo Hills, sangut na North Garo Hills, bat sangut na South Garo Hills. Kani ko kubor kawan chapi nak All India Radio Shillong. Katanat kakot kakya ka sarkar pedang kaliatho bahnen gasni iway point R not lakngut kibriyo kaliyo thamai ke jingpang COVID-19 hakari kabadai kabadunatam haki sanfu frasni. Kari kala saki ke jingbon ke bakot bani ke bayo thamai ke jingpang mentala arfulai sni. Henen gasni kumbashilak khandai punyo hajar ngut kibriyo kilakot na ke jingpang COVID-19. Ka jingdan ki bakot na kani jingpang hakari klanang khambha bat manta kalong khandai pulai point lai pra nak shispa ya palat arpulai klor teli ki dos jong ketika yada na jingpang COVID-19 la ai hakari kat adu menta katanat kakot kakya ka sarkar pedeng kalong basa palat shiklor henrepusan lak teli ki dos jong ketika kidang don bat ki jela bat ki union territory ban ai shekibrio Katanat kakot kakya kalaban ba kejing aitika kalong kabakong sanbha ban telakam ya kejing sapriang jong kani kejing pang. Ki kenhon ka National Disaster Response Force bat ka State Disaster Response Force kidang beteng ya kejing tre jong ki ha umpleng ha ke district East Jante Hills henen kesni hadian kejing jas lay ha kawai ka krem ti doyong ha ka badon ki nong ti doyong ki balasakut. Kini ki arteli ki kenhuan ki syam ba ka kala khamhyar bat ka jingta ne ko kadang beteng. Kini ki kenhuan rengkat bat ki bor penyat distrik bat ki riu syampang kidang kmi ki daw ki ba penlong ya kene ka jing shlai Ki bor penyat distrik kidang ya kren bat ka Coal India Limited na Guwahati ban penpoi shosho ki pom ban la ban ta ne ko na kene ka krem. Ka sarkar Mizoram nen kasi kelarai ban beteng biang ya ke jing penjari jing khang dam bapura ha aizol hado ka khat sau terik menta ubnai jilio namar ba ke jela ka saki ya ke jing kiau ha ki bayo ke jing pang COVID-19 ya gidukan bade ki marba ma kathan aizol Municipal Corporation lasha ban play man la ka step kat ba ya ki wei ki dukan bade ki wei pat ki jatmar lasha ban play kat kum kisni balabo ka tanat ki kamrel hakari kaladon menta ha ka jing penpoi ya ke liquid medical oxygen sha ki babon ki jela bat ki union territory hakari katanat kala pentep ba ki rel kit oxygen ki ladap penpoi kumba arpusan hajar metric ton ka liquid medical oxygen sha kelengkari lakit ekene ka oxygen da shi hajar sanspa lai teli ki tangka katanat kala yetho shu ba ki ni ki rel kit oxygen ki lala ban kene ka jing yarap sha khat san teli ki jela bat ki union territory Bat katto ko kubor kalukot ekane ka step ka balawan chapi nak All India Radio Shillong. Ni penken mau pi ginong ngap ba ka por prabaje ine so ba ka Delhi station na ka banta ka kubor hakaktin Hindi ka banbot ka kubor hakaktin Phareng ha ka por Prashteng. Ni penken mau ru pi ginong ngap ba ka por khandai baje na ka station penio ka kubor na ka than stelam mingi hakaktin Phareng. Ka por menta kal ajanda partat praduna san minute.